Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro te mentangi don hangni ha kasinong sokpu ka bahap kanompo Aribo district. Te ngiwan hangni nakaliang Antor News ba kuma fila jutip hi ba hamman la kisinong la ni kitau. Ya ka ba meju celebrate ya ka Christmas. Tenang taru ngis celebrate ya ka New Year. Te ngidon hangni deng baka Antor News te hangni khendet ngakwa ban kelijing keliya i rengba sinong jong kani sinong haring kat lem baki member ngila bonong i sekretari jong kani sinong noko nga ai kublai ya pi kum Antor News long baga PTC TV ba hagane ka jing le sungubha jongi long kum ka jing yasiam lang ha ka sisinong sitau ban long kum ka jing yabam khana sinong te kumta kane kapor ai kublai tibok yang ya pi nakaliang junga kumu sekretari jong kane kasinong pasyong basa kane kasinong te kai ka ba penlong ya pi kumu sekretari sinong la ne urumba sinong jong kane kasinong sokpu ka bahap kanong po Aribo district kai kaban penlong ya pi bafin yalum lang kumne bat kenthe sinrang samla ki temen kisan ki khlong khana ka jing sia e kum ka sinong ka thau ngi lumlang banyo ya bamlang ha ka sin sisnem ban ya kendu kum ki para sinong si thau kenrei ngimdon ai tang kata hi ka long kum ka jing kemen suba kum sinong si thau te ya kani ka jin ngila bonong kum ka jin yabam snem thumai mo chisin ha ka snem ha ka jin yalum lang ki samla ki temen kisan ki ramba ki khana khlung khana te ya kani ka jin yalum lang kum ne thrai ka don hi ka jin yarap na ka liang ka sarkar ne na ka sinong ka thau ne na ka liang jong phisimet ne na kaliang jongi kum ka sinong ngimdon ai ki nong yarap anrei ngisule kum ka bor sinong hi kejongi ngelong tang kejing sungba kumta man lau snem ngisya bam khana hatu ya kani ka jin yabam khana kumni ba ya kenduk lang baru ka sinong ka thau ila bodong ba ya ki member jong kani ka sinong hatu phiju penlong man lau snem hoi man snem ngisya penlong ya ka namar ngi sungut tenat kum ki nong sinong wala ngisa sya klau man siong nomo kumta hingi sinong pendong de tharai hakani ka sinong sokpu ka bahap ka nong po Aribo district tharai hakani ka sinong philai don ka nungut kibriu ngila bonong ka nos pangut ka no pho hajar ngut ki ba siong basa hakani ka sinong kajing bun hi kum ka sinong ka bari de ka jongi te ngatarai kumba arspa dona iye kutu ki kibriu aspo senrang kumtu nurpu dona kentir kumju hi tharai ya phila banya thu ba ya ka jinjengai jong kan ni ka sinong habai dei bat ka surok ji asrut lengila bonor kan high national highway 6 kajing cengai jong ka surok jongi katkum kajing antat jonga te imat kumta he khandai spo kilometer ye kumta banpoi nasional sa surok ba oi Aja Malaysian kamu tuh, masih ngomong nama. Cuy, untan kamu tuh nggak ada mulai ya kamu nih. harngut nong tan Jangan. Hei, seksi makeup kurung jadi. nya Pernah itu. tolong aja saya kuat kedor Ngadu penuh cuma beli engkau. Orang kenal.
Sajisin kublai shibun yepi ki secretary shinong bala don manta ban ni nakaliang Antor News hak ni kejanmet hak ni ka shinong sok pu ka bahap ka nongpo ribo district kublai shibun